Kayeu du kadai kawai ke bahek ba kayeu ka jela nai kan ni kayeu ka khang no kham proi ka pro jan wit kumba ka pro nyeu ai la kham kan ja nai ka khandai lat kadai kawai kayeu ka ne kham slem wat ka pro man mit ru bon gi bre gi bon kai na ba jela gi tuj kini ki jaka ban yai kai ban thet ban pet ban shendur sengau ha ba gi poi kini ki jaka ha ka sin ki peneng kong kani kayeu ka hoi hoi hai hai ba na ma ba kadai ka ya kendu lut bon jat gi bre gi bawan na ba jela ni na ba ri bat kum ju ba de ni kan ki jela kadi ka thet du ka thnem ba wat ka por man met na ma ba ki nong de jing de kham tam nong de ma dan gi thnem ba ban phriang ni ki tiar ki tar jong ki ka yeu khnai lat ka de ka wei ni ki yeu ka ba pau nam tam ha ka jela ma ka ya hen re ka wei ka liang ba pai ka jing kala jong kan ni ka yeu yo i ba kam long ka ba khoi ba suba bat ka jia shong de jing de ka ba lum brum ram Rasaki ba kayo khnai lat ka nang khap mia ka banang mi ki sngi na ma la bon nong de madan wat akal ti yat briu